Kapor kalabiang nyaman sedang no ya kene kejing syakri kejung yu blay ya kene ke step hak sedang ya ingi aingu yu blay bela penyo ingi kene ka sengi ka krau ka bekentang ke sengi ka bekerpang nam ta jungi kom ki bangai baro ke sengi hak bangi ikan mau kerpang ya kejungan long breu kejong ukun blay sya kene pertai nak bentaban penimingi kinong pop ki bejat ki barem hak basdang e jong ne kijing syakri jong e ne step nga bediang subhai pi baro ki para banget ki bayet ki jongi syakane kijing syakri ki jong e oblay nado kini ki hap ki baret ado ki belasan ki belarang ba bediang subharu pi para banget ki bayet ki jongi ki bampat daun balang bangi ndrai ki bala ya don rangkat bangi ne ko wei ki por shwe pat bediang subhai piru syakane kijing syakri jong e oblay kane step ngais kamba blame kerku yingi da kani kijing syakri ke bengiyo pan kan mau kerpang ya kani ke sengi ke bakrau ke sengi ke bekentang asyim ya kani kaburu ha kani ke step ban ai ku blay Christmas ke besok ke bekemen ni pi wei na do ki hap ki baret hado ki belasan belarang ba to blame kerku yingi ha bengiyo man rakhi kani ke sengi ngin mat ya kijing kerku bekenjam sim ke jong blay bar bau blay unio ban yalam ya kijing jongi na kawai kapor syagwai pat kapor aswa bangin sedang ye kene kijing syakri jong ye oblay in pai syu blay ban penggentang ye kene kapor ha kijing duai ngin ya duai kokpa jongi ubah beneng long ka bakhoj ka kerteng jome wan kahima jome long kamon jome aka khandau kombah beneng kaburom ka jingu ba ka jingero baro nyai sheme karat be namar ba manapenyo padangi kom ki khon ki jome ya kene ke sengi ke bakrau ke sengi ke bekentang ke sengi able biye ya ke bangi kan mau kerpang ya ke jingpha ke jome lo jong khon ba khamar wei ban wan se kene ke perthai ban sim ya ke jinglong do ke baret ba ke bapo tam na ke menta ban penim ei yang ngi kenong pop ke bejat ke baram ble biye nyangu nam ta kene ke stem kom ni ngi don ke yeng ke bekentang ke jome nadu kini ke hap ke baret hadu mengi ke belasan ke belarang ba bangin yo ban syakri ban penan buram ya me nong ta kene ke sengi ke bakrau ke memla ayangi kerabi ngi dua ya khamat jong me kene ke por to isne ya ke balong rangkat bangin long bagane ke por bari ke jing syakri ke jongi baro bari ke bentang bangin sio ban pendap ai bikini ke jing syakri ke jingero kene penan buram ke jongi ya me ko keran ken long ke mami na ke donot ke bas ke jongi ke donot ke bas ngongo ke donot ke ba ai jakaya me kedonot ke bapen krau ya ka jengej ba ke bapala ke jome blebi nya dua ya khmat jome ya ken ko por to isne ban kerku yingi ya ki benta baro bin yo ban pendap na du ke jingruai ke jing puli ke tien ke bakhoi ke jome ke jingruai ke bakerpang ke bangin siyo kerpang na ke benta ko bor no syakri jome pastor ban saai pedeng jongi kerku ke ni ki benta baro bin yo ban pendap ke hakni ke step ai bikin longko kerabi kijing kenya ki bayem ki ban kiu soi kmat ke khat ke jingi snei ki jome badi ke ban me syam sngobha me pediang sheladi ba me kerkhu ingi trai orang kat ba kapor ke basa jongane ke jing syakri ke jongi me ngai ti ke je lam ba ke pesaj bor ke jong men sim ba kho jome sngo ablei ke bangu ma pi ke pop ke rengkang ke me syam namar kerteng jong jisu ngi pan ngi dam ngi ne baro nan menta sedo ki bam ju kodro amen ngin petangi ke jing syakri ke jongi agni ke por ke mengi soalang ke jeruai ke balai puar ke jeruai ke balai puar bahaden kata nyelapan bai juai ni kirang ba jong ke balang Mr. K laur nyang menyalami ngi bopuli ne ke ketien ke jong balai bai ban bo ha ke jing duai tuan pi kiriung ai risa bat sngo komen syabet lehem menta yang in ngu yutrai pej ha ke singoj lakha yusim ke angel tuan yu ban mane ukres utrai amen trai ngi aingo me blawan ban penim ko jisu ya me kaburam junom yai ktien jong kopa blawan pau hakado tuan ya uban mane ukres utrai balola itili tu khat ke jirwai ke blai puar pasau puai na ke bakhamrem Tuhan pikir
Asmuku mencapai lementayanginmu yutrai pada kasih lakayu simki ange tuannya uban mani tuannya uban mani tuannya uban mani ukresutrai tukipat ba angel riwai jambannya rolling ba neng tu sawatingnya ro lemwai mentah ublei urom sim tu tes tuannya uban mani tuannya uban mani tuannya uban mani amen try me aingu me blawan ban pe em kuji suya me kaburom tu nom ni ai tin jomu kopa lawan pawakado tuannya uban mani tuannya uban mani tuannya uban mani ukre esutrai Syua ban yo ban bu huble hijing duai an pule artili gospel now Matthias part na Lukas kikintin ibu ong kumne kajing ka yo Jesus Christ kalong kumne abang mi jong u kamari ka thei sati ban Joseph menta men bakim pat yesem lapau ba kalapun kun kabalapun kun ken nau musim khoi Henry Joseph utra jongka ba udalong ubahok ba monru ban penbena ya yaka ha kibriu lemut pan pelait no jar yaka Henry haba udang puson yakineki ke eru akmi wangel utrai wala pau ha kajing pasneu udaong go Joseph ukun debit towat shifting shim ban shim ya ban shim hame ya kamari katanga jongme uba ita ibalapun haka ilong na umusim makhoj kan kharu ya ukun men khotru yaka kerteng jong u Jisu naba un pen im yalaki briu naki pop jongki te lakha te kala kha yau kun uban nengkong jongka bat kala sop ya u daki jan sop ban kala penthya ya u hakashing oi naba om don jaga yaki haki yeng basa doble kerku da pule baca skor yakaktin ke jungu tonginya pandem haki jing duai ko kpa jonge ubah benang dang step jono sengi ke bakrau bakentang Ngidon nak jing ke jong ko trai.
man dem selajat ke bakho chu jong me o ya tra bi ngilong tangkin nong pop ki barem ki bajon me la wan chen ka parthai bala khaya me ko tra bi Henry om simla don jaka hakido nud jonga bat jongilang baro iwei pa iwei Henry la khaya me ko trai ha kisem jong kemran trai bi mi wan chen ka parthai Hapdeng kecing ngurit. Hapdeng kecing kriat jo kemen. Try be ngipan ngimdon jaka ko try be ban kha. Hagi do nut ki jongi. Andai ngi kentai ko try me. Om tang ki khun ki jong me. Handai hasat tlak jon ko berthai. Try being aduai tu isnei ya ba min long rekat jingi ko try being mi wan jan pertai ban kit ki pop ki bejot ki barem jongi man sach khu jing ko try being mi tip try being ya ki do nut ki khlai jongi mi tip ya ka barung sepo bat ki bami sabar try being ma tang aduai me tu isnei ya ba min ker khu jingi ko try being mangin long kita ki priu ki ba arsap Kibatip tang yalade. Ngi kui tanah nan nasajrong. Recapo ngilong. Kibarsap. Walai ngi day ki perbangit lajong. Kibadon hapo lagi jong balang ko trawi. Penduk ko trawi jaga jenglong arsap. Langi day kinong yalam. Lagi day ki bahep ki baritam eru. Trawi ngaduai yame. Isnei. Rei ke bangis kwa atrabihan ke por. Mitip ya kadono ti jongi. Ngilong na ki babet man hajan jong me. Trai bi mem simlak wan chen ke pertai na mata ki ba hok. Na mata ki badan ki ba ki ba beng lut na dong sedong. Ki ba jerong uthli. Ban thau yu uthli jongi wat sedu bakut ke pertai ru kampalat. Re atrai be ngadwai me tu isnei ko trai be ai ba ki khun jo kabalang hapo kabalang presiden moro penduna ya utle ban miap selok para bangai yo lese ki kum trais new ya no ne wan cher ko pertai ko trai be da ka jing surin mesen chari ka do nut ya ka jing im jongi wei Terabi ngaduai. Saya ban kata dagado nut kabal wet ki jome. Bangilong ki khun ki ba ang nut. Mangini kchambat meu jisu khat sni ki bakadu. Oi hagapor menmet ngapo don ki jing pos neu ko terabi. Wat uperlok ku balas lem ha ngemsim le kadu syu plus lem hagapor ngini lek kai football rengkat pan nga. Trai be ngaduai. Bama udang yalong kasi kara, udang yalong hakanemrim. Andrei ulali chongka chongman, mentapan ulalong tun pasan. Trai be ngaingu yeme. Menen kemen iya kendu yu. Andrei habo pej nga usupu samrki. Andrei ngakendet. Bat ngakan mau sa ya kata ka jinglong jingi ho ki bayeng ngasem baro ki badon sakto ka jaka kidang long kidang long hakan nemrim tribe in matanga doi me tu isnei pamker kui ki to ki brew ki bam chumna itu ime ko trai makin kmit shame makin mat yeme hakajing im jungir ke bamalang sengi tribe in ngadwai ru han ke por lengkot kelong Tôi say ban kar khui ki prabangai ki ba ki jongi yo le se nga ko pentot ha ka kren khana ha ka yai ke yang nga duai ki prabangai ba kin map yang ban ngarungan map kaleng ye kiru tribe in ma tanga duai me tôi say ba men long rakat me ko tribe ya ka jing em ke jongi ru ka ba malang sngi long atre ka don dut ka ba khoi
ya iwe pe iwe kun ijong kabalang ladang imlong ke bakut sep barkale no kejing im kejing long Kristan kejongi kum hakane khlimat traibin matang dua me toy sai ban kerku kham tam yen kubor tin ke im banyu asngau lamai pastor usyakri bakador jong me yakaba me la jit chen kam ban chakrai kam jo balang tuker ku traibin ai bige baro ke ban samban slok khane por ban pesngau hangi khane por kanda yo jaka kido nut ki musim jengi wei pe wei angin mi nang ne ko trabi rengkat ki jengker khu kesai tam ngi jong me ya lam mi trabi bangin nang ya chaprang kat ba minang ibit yang ban pesah ne kesla kandeu pedang ko trai ji doi syukur baren patok khu ni ki tin be em bali on puleh ne por walai ke long tang khanderu me mi yo sngo ban mi ngap mi sha skor ji doi jongi hagar tang jisu ipan amen. Doblein kerku ingi lembah kejeng pulih bakejeng saskore kaktian kejeng blay baru blay ni senai ban saskore kejeng duai ke mengilabu hakene kapor lembah syukri jong blay Mr. Kelaur nyang balong wani kirang ba jong kabalang ing penpau kejeng sungu Mr. Kelaur nyang ibala pendek kene benta kumba kabalang kalasania blay nong kerku ipi ade kejeng syukri kejeng piu blay nak wai kapor suwi par kapor mentang in poi shi wai benta jong kejeng syukri kejeng yo blay bakata kalong ban yo sungu ya kejuruai kerpang na kejiseng kena jong kebalang dengan kersubhaban kerpat ya kejiseng kena jong kebalang ban sim kene benta hadin baladap ban kejuruai jong kejiseng kena inyo ban lumno ya kejengo hadin baladap lum kejengo ngan subhaban kerpat itu men besan jongi teman masan isimni ban duai pen kentang ya kejengo ya kene kepor ngan kerpat ya kejiseng kena ban sim kene benta ban ai kejuruai ke kerpang.
dong ni duai ni wan pandem red ikslajat ki bakho je jong me au ble ku pa jong i upha beneng leng ba ka ni ka step ka ba phnai ko try ka ba mlaai ngi mlapelai kejat ki batelot ki jong i wan se yeng ka bagen tang ka jong me ko try ya wan shong chipor ban yo ban mani pendon brom ka teng ba im ka jong me try kan rat ka ni ka sngi ka long ka sngi ka ba krau ka bagen tang ka jong me ko try kan rat abang ngi kum ki khon jong ka balang ngi kan mau ya ka jing e ka jong me ka try kan rat hak ba mlap ha elo jong khon ba lo khamar we man wan se ka ni ka berthei man chai yap nam da ki pop ki jonga ki jongi ngai ngu ko try na mar ka jing e ka babum jukut ka jong me ko try ngi ki breu ki blachat ki balarem habang ki kan mau ka ni ka ski ko try ki jing ban long breu ka jong me ka ni ka berthei ya rap ko try kan rat ngi we pi we bangin yit ya la ki do not ki men sim ka jongi ko try bangin pediang ya meu jisu ha ki do not ki men sim ka jongi a try kan rat ngi dat wai leng ba ka ni ka por men is nei ban ker khu yang ngi we pi we bangi don apo ka ni yeng ka bagin tang ka jong me ngi yo ma di ka jing suk ka jing tingana ka men sim ka jongi ngi yo ma di ka jing ker khu blai ka jong me ko try kan rat ban ngi dat wai ru ko try kan rat leng ba ka ni ka por kumbam la don rekat ko try ya ka jing im ka jongi leng ba ka ni ka snam hi bar ko we malap ya lambat banang ri pen im yang ngi kat adu ka ni ka sngi ngai ngu ye jing le bha ka jong me nam ta ka jing im ka jongi we pi we ko try leng ba ki sngi baro ki belait no bas tang kan diat sngi ko try kan ran sakliap no yunus nem mo barim ban bani du yus nem mo botmai ko try kan ran ngi dat wai ru wa try kan ran menis nei ban don rekat ingi leng ba ka ni ka stem ka ban wan ru ko try kan ran ai ngin yai om da ka jing start ka jong ki breu rai ngin yai da ka jing alam ka bor men sim jong me try kan rat menis nei ban ker khu ko try ya ka ni ka jing chakri ko try kan rat ki belai yo leng ba ka ni ka por ko try kam tam e ko try men ker khu ko try la ka khu bor ka bang yo sngo sa sipang por no chakri ba kordor jong me ko try I pastor leng ba ka ni ka por menis nei ko try kan rat ban ai bi ki e baro ko try kan rat kin long ko try ke wan ki ba wan na ke khet ki jing isnei ki jong me kin long ka bor ban thau thmai ki ya ka jing im ka jing I we pi we ba ro ndang in mi na ka yeng ka bagin tang ka jong me ko try ngin yo ma ti ka jing ker khu ki ba kan sai e na ke khet ki jing isnei ki jong me try kin rat ha ka ni ka poru kum ki khon jong ka balang ka try kin rat mela ker khu ya ki long yeng ki long sem ki jong I mela ker khu ki met ki men sim ki jong I ko try na deng ki jing ker khu ba melakar khu ha ka jing im jong I leng ba ki kam ki ti ka jong I ko try ni wan ra ha ka ni ka por khndiat e ko try kan rat sha ka kam ka jong me to shim ti ki ban pen kan tang ru ye ki ko try kan rat ba ha ka no ka banta ba ka balang ka jong me ka pen don kam ko try kan long ye ban pen kraw I kalama ko spell ka jong me ha ka ni ka sla jong ka ni ka perthei ngi da duai ru leng ba ka ni ka por ko try men is nei ban ker khu ye ki ti ki barit ki jong I ko try ki bala no ha ka ni ka por ko try de men yarap ingi ko try kan rat menginang yo I ki met ki ba ko ki ba khya mana ker khu ru ki kam ki ti ki jong I kam tam e ko try kan rat menginang la ban ai la ki do not ki men sim ki jong I ban chakri me kat ba ke jing im ka jong I kadang sa ka ni ka perthei inda duai ko try kan rat menis nei ban ker khu ka ni ka ski bro ko ki jing sang ki badang sa ko try kan rat leng ba ka ni ka ski bang I don ko try ai ngin yo ma I ka jing ker khu ka jong me ba ka jing yalam ka jong me ki banta baro sgeu ban ma pro ko try ki pop kreng kang ki palat ki jong I ki ma penso si mel tek ski ki jing im ki jong I na ba ki ni pan kar pan teng jisu mantash pom jukuru amen. Kajing kemen kabakrau ya kitu kiba pediang ya u hakadonut jongki long ka kurbor Christmas jong jerwai jong ki hep ki baret ki jongi hakane ka step nga pau ku jusungu ya kini ki ya ka kawar jong ji sen khna ki balai kini ki jerwai ki ba sungu thiang ki balong ka kurbor Christmas ka badaya namta jongi to ble nang kar khu ye phi ki kwayar jong ji sen khna ki hep khna baro
Belum nang kerku yepi dia kejing syakri kejung piau belai haki por baro bat nayalam yepi ba pinang he pinang san rengkat ba kejing kerku kejung belai. Kubelai shibon ro yetimen pesan isimni balapan kentang ye kejing aingu hakane kopor belum kerku yepi ro namta kejing syakri ke ba pi ai. Nila poin syakawai banta jong kejing syakri kejung yau belai hakane ke stem. Ba kata kalong banginyo asngau ya kejing ya kubor Christmas ke menengkong jong kene ke senem kaba nginyo ha kene ke step kaba menta idana pedang jongi ha kene ke por ya Reverend Erickson Nongrum iben sai ngi kubor Christmas ha kene ke step Pastor Erickson Nongrum idan ha ka Nong Thmai district laj umkra presbytery ha sinot pedang But ipej ro ya kilai teli ki balang ngam na gama bhaji pastor se itu but iwan rangkat bai perlok ki jongi hakne ka step te ka basdang e pastor ngi priang subhai pi hakne ka por kum ka balang ngi dapan pau ki jing songu suburam ba pila priang ngi ka jing kerpat jongi kum ka balang wan priang jongi hakne ka por ban ai ya ka kubor Christmas hakne ka senam ka mamanta ngai skambau blei un kurku yepi ba ka kubor ka pinsa ai priang jongi Kelong ke jingker ko nam ta jungi kumpai lang jong kabalang. Ni duai ro bau blei unor rengkat barpi ha ke jing syakri ke jong pi ka kam ke jong blei hala ke jong ka hala ke jong ka balang ke district presbytery ke bapidan pada ke sinor kumjo blei nang kerku ban nang kersan bo ri ban nang ai ri pi ka met ke bakoi ke bakia pinang ban ai ke jing syakri ke bahai yau blei. Pastor ban rengkat bai wei perlok ke jong ro ngapi diang so bahai ba ri bawan rangkat bai pastor ke jendor rangkat ke jong phila mangiro kalong ke jing shinganye ke jing syakri ke jong yo blai hakane ke stem Yeshua bin si osngo ya kubor Christmas nai Reverend Erickson Nongrum hakane ke stem ini so lang ke jorwai ke balai pupra ke jorwai ke balai pupra bat sau punyo nak ba kamrem Jisu nong penim wan syaperthai kha hasem kulai bansha ibenye o kabapla long buram yublei buat yanga Jisu nong penim na benang unwan biang por kinang jan jingkular kinang tiang o ngan sui na benang un hiar biang namar jonga barosau tuliki tugir khot ke jero ai life ko para basau punyo ada den kene pastor sa syem bentaban aingi khubor Christmas kene ko por Kahasem kulai bansha iben o kabapelalo burom yublei buat yanga buat yanga buat yanga Sakmanala utrai, em
Tuhan kodangan ajngai ukod yanga ukod yanga ukod yanga em tayuan ukrodan yanga Jisu no pwede na pleng unwan yang o kinang janjeng kula kinang tiang ungan sayo na pleng unyar yang nama jonga jonga nama jonga jonga nama jonga jonga ungan sayo inapnen kunyar yang nama jonga jonga tôi nghe nhạc lệ học lệ cái chừng đuôi cô pa chung yêu ba ham neng ni da ai ngụ shikade e cô pa bi ya ka ba me la phai la jong khun blakha marway ban shayap halor ka ding phna nam ta ki pop ki jongi iwei pe iwei cô pa bi kom ka parthe hi barak ka wei ko jisu bi nyo ban rakhi ya ka ni ka jing wan long breu ka jong me syakane ka perthai ngai scam ka long ka jingkur khu ko pa bi yang ilang iwei pe iwei ko pa bi ka ni ka sngi baro sisngi ho ya ka ni ka por ka bamanta me la penyang ya la ujong syakri berit ujong me ban sam ya ka khubor Christmas ngai scam ko pa bi kan long ka bor na ka banta ka jong ilang iwei pe iwei ngadwai ngadaboti ko pa bi ya ka por ka pasa akti ka mon ka ha ka jong me ngaduai ha ka kerteng uji sukres ngapan amen I teman pesan chairman ibayalam ya kajinya seng ha kan ka por ka bamenta I pastor ibala ban ya don rengkat lembat ngi ki wei pat ki teman pesan ki khot komiti balang ki long keme ki long kpa ki khna samla kan thei bat chinrang bat kumju ru ya ki hep ki barit ya ki hep ki barit nga ai khublei phi baro ha ka kerteng ka bathyang tam unong pen em jong yu Jesus Christ bat nga shimru kani ka kabu ban ai khublei Christmas kerpang nam ta ki hep ki barit nga ai khublei Christmas bat basuk bakmen ya phi baro kat kibala bandon rengkat lem hakani kapor kabamenta tilaya thu yang ada I pastor jong phi ba hakani ka jinga seng ka bashpau baje kendon lang ki kme ki pa kendon lang ki khna samla bat kendon lang ki hep ki barit hakani kapor kabamenta ti hoot ki hep ki barit kila ban ya shong shani shiliang jonga tengah kwa IP ba pin ya sha shipor ba pin pet yanga mo ba pen pet yang pi ngade unong hikai menchua ngade unong hikai ti habanga nga keren em nga sngosi ba lada ki students jonga kimpet yang nga sngosi ba ti takdau pet yang mo to ye lelang kumni to pet yang okay to ki kemi ki paru ki khana samlaru ya pelam yang mo kani ka por ka babenta ti ka khubor Christmas kani ka khlimat ka bamenta Shua ban poi syata kadang kawe ka jingya thu khana kane ka jingya thu khana shikade syapang we ukna uba
imat 12 13 years kumta himat khat lai snem kumta kat ini baba iba pongkut rong blue dengan bakla tambah ini le style bah ini le style itapat ide iba pli bedog bah iba phong da ka kot ka bajot ipong da ka juti ka bajot ipong da ka patlon ka bajot te iwan jia seng beken emle ran iwan jia seng bet te haba iwan jia seng be kumta te i chairman ilayalam ya ka jia seng onda ilayalam ya ka jia seng hadin kumta ila khot saya inong keren ban keren ya ka tien ka jong blay bat kumta ita inong keren ilawan keren ita ibaba i syong hang te padi syong hang te ini inong keren ila keren ken ila keren bau jisu long kumta ngide ban buat ya ka hukum ka jong jisu long kumta ita ibaba i syong hata ju kata ka jaka syong is ngau tenat palat ya kata ka jing keren is ngau bang palat ya kata ka jing keren te ini nong keren ikren ita kena isu yang bet na jaka syong isu ong be yaro you try si ong be kumta baro lay kendit lut te ondal awai jing seng ya dan lang pastor teman basan mo te kini ki pastor teman basan kilet ken hau tau kena kilet ong ken baba ani wat jumlien pi ban keren kum tu hapdeng jia seng wat jumlien namar ka pentut ya kiwei wat jumlien itai baba yang ningan le kum no ken pastor ngas ngau tenat pelatih ya kata ka jing keren pi baba wat jumlien ban ong kum ta ningan le kum no ken pastor ni ngas ngau tenat pelatih kum ta hado ba i pastor ila trot kli bat ilale kumnu i perkhat no da ka wei ka but ken yang baba aleh ni le no kumni dala long jia seng wan nom ong shu kumnu ru syong bet lada pila ban syong bet em ngan penthet juti thamai ya pi teita ikna ilas ngau tenat bahaya juti thamai las ngau bang bahayo juti tamai to pastor to te la jing seng kala sedang biang te chairman ila yalam biang ya jing seng te chairman ila khot biang ita inong keren te inong keren ila wan biang inong keren ila keren biang ba jisu long kumta ita ibaba isyong hang te ngi don kamban but ya ka jing kai jong jisu ngi don kamban long kumta ita baba isyong hang te is ngau bang biang ya kata ka jing keren is ngau tenat ini inong keren ini ibaba imut ban yang ban ong yaroi try ade kan mau juti thamai isyong no kumta te ini nong keren ikren ini baba is ngau bang pelat ya kata ka jing keren isu yang betnya jaka syong isu ong yo nem yo juti thamai ya ro bet you try ma ladang idon hayeng hasem ngitrai kam ngikling tiang ngi sari ngile ngi don kamban ya ro yo try kam tam kanikas ngi kaba kerpang nam ta jong ilang baro ba pi don hakayeng kaba kentang ka jong blay ngi don kamban ya ro you try ho nda don kam ban ong daga sentur ka jong pi hanre ha ka do nur ka jong pi pen kan mau yo blay kata kala de luka dak lupa ka bangi ngis ngau thu bangi ya ro you try te ka khubor hakani ka klemat ka pamenta khubor Christmas ngawan ra lai teli ki kabaningkong kalong ba naka gospel ka jong Lukas kalenong ka baar dekhot ka bahnyo ka baong tilang khayo khun baningkong jong ka bat kala sop ya udak ijan sop bat la pentia ya ha ka sing ot ngaskwa ban bantangi kan ya ka kentin ka baong tila khayo khun baningkong jong ka ting ngitib lut baro khamtam ki hep ki barit ngitib lut baro ya kan ni ka jingkha ka keren chapang ka jingkha jong nu jong u Jisu Kris
Thọ hang ni te lang khayo khun baning kong uday u Jesus Christ. Ngia tip lut baro ka story jong ka jingkha ka jong u Jesus Christ. Te kai ka banga kwa banwan ra ni ka khubor ka baning kong ka long ba te lang khayo khun baning kong jong ka long ba nga kwa banwan ra ya ka ni ka mat kaba ngi baro na do ki hep ki barit hado ki long kemi long pa hado ki khna samla ngi don kam ban pi ngi se duai mo ban kha ngi se ong ban kha yo Jesus Christ ka do nut ka jongi ban kha yo Jesus Christ ka do nut ka jongi ngi se ong be kom ta han re ngi dei ban sngo thu pat ba ngi dan don kam ya ka bor ka jong blei khnang ba u Jesus Christ un yo ban kha ha ka do nut ka jonga bat ka jongi lang baro mo ngidon kam ban yo ya kabor ko jong Jesus Christ khnang bangin yo ban khayo Jesus ha ka do nut ka jongi mo kadan ka to ka jing kha arsin kadan ka to ka jing kha na umensi mu jong blay dei te dei na mar kata ka daw yo Jesus Christ don kam ban kha ha ka do nut ka jongi te ngin le kum no ngidon kam ban duai ken mo kalong kubo nam ta jong ilang baro kani kapor kabamta ngidon kam banduai u blake nang ba yu jisu un kha ha ka do not ka jongi ngam tip kilong kemi kilong kpa ki khna samla pi duai ne em pi ong ne em ai bor yang atrai khnang bangan yo jaka kan yo jaka ha ka do not ka jongai miu nong pen em jongi Jesus Christ lada empat don kata ka kalimat duai no mentapi ka jing duai sibun ba bang yo ban keren si pang ka jing duai ngai sukwa ban pen itang kawe ka nuksa kawe ka illustration habde ba ka jing duai pi bon sin ka jing duai ka jongi bon sin ka long tang na ka ek ka basyabar de bon sin ka jing duai ka jongi ka long tang na ka ek ka basyamar bat ka ek ka batang na karmiang sintur ka ek ka bomde kat kom kamon ka jong blade de namar kata ka daw ka jing duai ka jonga bat ka jong ilang baro kampoy siya beneng kampoy siya pa jong ubah beneng udon uwe ukna balakham he khatsan khan riusnem ukwa bicycle ti onda la kwa bicycle kumta don baong yu kay ay duai man sayo bicycle te uniu khna umnang te banduai ni ngan duai kumno ngamnang mo anle kumno ule play TV on ya ka TV yo ye iwe iteman basan ibaduai kumni kok panjing bah neng ai ngo e mea try nam tak ni kapor dan rekat lembat ngi ngaduai kini barok teng jisu ngapan amen u pelip ya ke TV ule cha kamera u duai u onggok panjing bah neng ai cycle se nga kawai ai tang kawai la biang ngaduai teng jisu ngapan amen ulas ngau thaj kum tu ule cha jakathia onda lamen step kimen step dapat om dan cycle ade kumno habang ala duai om dan habang ala duai banyo cycle kumno ngam yo cycle upait biang ya TV on biang TV yo i saya uwe teman basan baduai kumni ko pa jungi ba hapneng ngai ngoy mi atrai nam tak ni kapor milaya lam yang i dan rekan lembang ing duai teng jisu ngapa namen ule cha kamera uduai so une ko pa jungi ba hapneng ai cycle saya nga kawai ai tang kawai labiang aduai teng jisu ngapa namen langsung uthai lethia kiman step pet are om don cycle duai kum turum yo cycle ni la thap silang balai kum ta uniu khna ulet hayeng jong iwei perlok hanta yeng perlok dan iwei statue Mary ken dan iwei statue Mary but ni kena lem no sim na yaitu statue Mary sop da blanket ba ibore berapa ibore emta ibu da ka sithi hang tu te imei jong ita perlok ibadai jong itrai jong ita statue ila pe are jas statue Mary are jas dapat don da ka sithi
Ita ikmi ipet ya kata kashiti. Pitip thok kumno kata kashiti thok kumni. Ko Jisu. Lada me kwa biang ban iya ke keme jong me ai cycle wood yang akawai. Poi sya klau. Lada ngim nang ban duai, lada ngim nang ban pan kat kum kamon ke jong blei. Poi sya klau. Te dei namar kata kadau, kamon ka jong blei kalong ka badon kambayangi, ngidan kami kabor ka jong ublei, kenang bangi ngin lak ban pan kat kum kamon ka jong blei, ban duai kat kum kamon ka jong blei, bat ban ongru atrai Jisu wan hadonut jonga, ka kadonut ka jonga. Pi kani ka Christmas kani ka Christmas kalong ka way na ka benta, ka baki babun, bah ki briu, kia le bet banduai sya ukpa jong u bahamneng baya ukhun jong u unom kha shu asing ot unom kha shu hong no handai unyo ban kha ha ka donut ka jonga bat ka jongi lang baro pi kata kamdei tang ka jingkren ka ba kumno ru handai kadai ka jing shisha badon kam ya Jisu Kris ban kha haka donut ka jongi bangi ngidon kam ban yai duai ban nang yai duai balada Jisu Kris udon haka donut ka jongi ngin nang la ban le ya kamon ka jong ublei namar baklemu Jisu Kris haka donut lani haka jingim ka jongi ngin nem la ban le ya kamon ka jong blei ngin nem la ban syakri ublei ngin nem la ban le ya ki bakin jaman sim kabalong haka jingim ka jongi iway pe iway. Today na markatang kadaw ka kubor Christmas ang ni kapor ka bamanta kalong bangin duway siya ublay banong atray Jisu ay banga kadonut jonga kanyo ban ka yami hakadonut ka jonga ko pabiit. Day na markata kadaw ngidon kami u Jisu Kris hakadonut ka jongi iway pe iway. Kakubor ka baan pat. Kakubor ka baan pat. Kadai ngalasim na ka gospel Matthias nong baad khot bakat way kaboong haba kilayawan ru hakaying kilayo iyo ta uklung lembar kameri ka kemejong u haba kiya dem kilaya maniru ya u pad haba kilaya lao ya kijing song jongki kilaya terwai kijing ai ha u ya kaksiar ba ya kajing ubi ba ya kamerdi kap gibarit kini kidai ki ai ngalada puli mentan kiba ay ka jing song kiba ay ki jing ay ki de gimano kireubit kireustat yes very good kireustat mo ngam don kamban batay phi kumno ka story jongki ba kiyo iyo klur bat hangta u klur u yalam lenti kireustat bat yalam sya u kulung ji su bat yalam sya ukulung Jisu bat ki ai ya kani ka jing ai ki ai kani ka jing ai ka ksiar ka jing iubi bat ka mer ma bat ka mer te ka khubor ka banga kwa ban ai kani ka por ka mumut bang kamut giving ka jing ai kay ka ba ngingila ban ai ha ka jing im ka jongi iway pe iway kalong ba ngidon kam ban ai bandon kam mensim ban ai kadang sakaway ka jing tukhana kadang kaway ka jing tukhana udon kadang ka school but kaladay ka por Christmas te don way kena mo kapo Christmas banyale drama kan kada ka school kalaya mut banyale drama but onda le drama kumta udon we kena bakwa ban aku mu Joseph Henry utau kenapat umyo ban aku mu Joseph unhab akum unong ap yeng basa uladom ha ulang ngaku aban aku mu Joseph mangayo akum nong ap yeng basa pitip mau ong nong ap yeng basa pitip innkeeper mo teu tau kena kwa wong ngaku aban aku mu nong ap aku mu Joseph uladom telaja kata drama kumta
bat haba ka drama laja Mary bat Joseph ki yadon nang ni uta unong ap yeng basa uyeng nang ni uku bakwa long kumu Joseph bakwa long Joseph Mary bat Joseph kilayayat onda kilayayat kilayatit yeng ini iin kipa nong ap yeng basa ilapli ka yeng bakwa long Joseph lapli ka yeng hakadom lapli ka yeng u Joseph uong ba long ni mga bat i Mary bansa hayeng jong pi menta kamit uni unong ap yeng basa bakwa long Joseph uong ya ka Mary nga siya raya mengam siya ngakwa ban long u Joseph ngakwa kani ngakwa katua ngakwa katai ngakwa kani ni ngitila syukwa ngakwa katu andre hatungi don em ya kamen simban ai ngakwa ban keren hang ni kerpang ban ai ban serenda ya ka jing im ka jongi ha utrai unong penim jongi u Jesus Christ ngamtip ikimi kipang kisat hikai ni em ya ki kun ki jong pi ban IT yala ka jong ka jing im ha utrai unong penim jong yu Jesus Christ ne pi shu hikai tang ki akor ka buram kita ki akor ka buram haka balang Hindu ro don hi haka balang Muslim ro ki don hi ki akor ki buram kita ki baro hanrei ki kmi ki pandon em ki bahikai ki kun ki jong pi ban surrender yala ka jing im ha unong penim jong yu Jesus Christ ban IT la ka jong ka jing im rada penpet na ka stipul of sa kinong room nong bakat an khot bang nikong ka boong namar katang karpan ipiko para banget na kita ki jing isen a ki jong ublay ban IT no yakimet jong pikum ka jing kenya ba im bakut bat bapen so ba ya ublay kabalong ken ka jing syakri bakenja mensim jong pi da ka baburam ya pi ki parbangai ba i baro ki babun ba ki parbangai kilong Kristan tang just for name sake tang badon kerteng ha kapalang mo da ka baburam galong kumta para bangai ba i Tidai namar kata kadau ngayala di persyang baik nado ka kalimat usnem hajar khatsau ka bangayo ban yo ya ka jengkelang ka bamut persyang baik yala di ban IT baik yala di hunong penim jong yu Jesus Christ ban IT baik kat bala om da ka bor la di henre da ka bor ka jong try nong penim jong yu Jesus Christ Tidai namar kata kadau para bangai baik kadai yang abad yang ngilang barok bangi don kam ban hikai ki khun ki jongi khnang bangin nang la ban IT yala ka jing im ka jongi hau trai nong penim jongi u Jesus Christ kumnung in IT da ka kani ka don kumnung in IT lai teli ka baning kong ka jing duai ka baar ka ktin ka jong blai ka balai ka dei ka jingya senglang ong upol wanom klet ya ka jingya senglang Today namar kata kadao prabangai biit. Kakubor kabaningkong kalong ban kayo Jesus Christ ka jingim gajongi kakubor kabaar kalong ban ngindon kam ban IT yalang ka jingim gajongi hautrai unong penim jongi u Jesus Christ. Kajingkot yang abad yang ilang baro. Kalong bangi don kam ban IT man la ka por man la ka klimat man la ka ski yalang ka jong ka jing im hau try nong penim jong i Jesus Christ na mangis ngot hu klem ka bor ka jong u ngin nam la te ban le ai ruem Jisu ong klem manga pin nam la ban le ai ruem de namar kata kadang pra bangai biit kata kadika kubor kabaan ka kubor kabalai bat kabakadu bat kabakam sngo tenat syusyu kaba kadon ha ka jing im ka jonga kadai naga gospel ka jong Lukas nong baad khot bah nyo ka kentin ka baong kumne tilak hayu kun baningkong jong ka bat kala sop yu da ka jan sop bat la pentia yu ha ka singot na ba om don jaka yaki ha ka yeng basa
ngan ban bahai kani ka baong onaba om don jaka yaki ha kayeng basa Mary ba Joseph lawat yeng lawat kamra shanu om don yeng basa om don yeng basa kabamut ba syak kentat ken syak kentat ya uklung Jisu syak kentat ya ka Mary syak kentat ya u Joseph pi haka generation jongi lani hakaya ke jongi kini kapor ka mamanta kibun bha kiba syak kentat kibun bha kiba syak kentat kadang kawai ka personal testimony ke jonga ngako abanya thu kini kapor ka mamanta hakapor bangadang lek puli ha mau klot ha John Roberts kidon ki perlok jonga ki aware yang ban lek some tracks hakasngi Saturday tengi layalet banyak soundtracks ngaperkat ngong tom ni lay ka kasuk ka soundtracks mo hayo kumtu kasuk ngiladon hayo ngidon dagi tracks ngalet ong yau tu mama syem kani kawai uta mama usulebet ba ading ka kendet ngas ngong tu ba syak kentat yang ngangas ngo ba kasuk ba kata soundtrack dari tau ba ong ba ong kumta nganga kendit ti hadin ngalas dang shifting ban soundtracks ngalet sa Hawaii Brew tau Brew imat de Kristan ushim te ngalakam sting te ngalet sa Hawaii shim leit sa Hawaii shim te kata ka jing syakentai lalong melin ha ka jing im gejonga kajing syak kentat ya ke soundtracks la melin tonda la melin ta don sawi uba badidukan ngai ai uang em tengah pai no masen pai no iwe ilong kemi itit yang anani na terpeng uang ai baba yang akawe utu ba dijing di uba kernga uyo i mat tu itu i kong yang ai nga baba kawe tengah ai itu ilang ai Sim lah sim tu badi jendi bekerngak ning kong weh. Usim ya kata. Barhaba kum ta ngas ngong thu ya kajing syakan taj lamlin bat kawe kajing kurku galong ba hadin sisnem ngile soundtracks biang ngakan mau ngadang pong kajuhi ka jaket tingile soundtracks lamlin kum tu bat udon uai ba uang utit yang ana terpeng uang ba ai nga kawai uang pikan mau ni em yang uang komta ngong ai ngam kan mau shui pi uang pikan mau ni em yang ba pi ai kan ni ka kot men sim snem nga ka to kapor ngong ngadang long kasi niam kasi ong ngasim ha ka to kapor handai ngabu syayeng kat syabalap ngabuk kat syabalap tu handai kadon ka jingjia ka ba bah kawan ka jing im ka jonga barhabawan ka jing im ka jonga ka jing ngayo ban puli ka kot sepang Yesus Kristus badai leng ba ka ni ka kot ngasdak nga long Kristan menta ngaong ani aingu yo blay ba aingu yo blay ka de ka bor ka jong ublay ba ngasong thu hang ni ba lengbang kajing pi ka klimat ka ba pi sya kentaj dei kadeka klimat ka ba ublei usdang ban kurku ya pi kala bandai kajing sya kentaj kum ki kena samla ha ka relationship kala bandai kajing sya kentaj na ka banta kibaduk basuk hakibadon ba em kala bandai kajing sya kentaj hakiba don kam don kerdan kala bandai kajing syak kentat ka ba kumnu ru kala bandai kajing syak kentat haki parlok ki jongpi ki jing syak kentat friends mo kala bandai kajing syak kentat ka ba kumnu ru ken mau baka klimat ka ba syak kentat yang abat yang hilang baro kadika klimat ka ba ublei usdang ban kurku yang abat yang hilang baro. Today namar kata kadau para bangai beit. Day namar kata kadau wat nam kain bong sisin bala syak kentat yang abad yang hilang baro ladade haka society ladade haka imlas salang wat lade haka balang ru handai ublei jonga ba jong hilang baro
Unnom kentat yang abat yang hilang baro. Kalau rukung ka kubur yang abat yang hilang baro. Mangi kibabiang babit mo. Syuong no syu aingu ublay. Syu ngibiang ngibit haki ki bentang. Haki ki bentang ngimday ban kentat. Kan mau ngimday ban kentat. Ya ubadi ibabam. Ya ubaduk basuk. Ngimday ban kentat. Ya ibadon haka kerdan kabarit. Ya badan haki ki ngem dei ban kentat yo sudan ki parlok ki jongpi kiba bom syong no kiba bom da standard tan mo yo ngi kentat dei yo ngi kentat te dei namar kata kadau kalong kum ka kubur na kabenta jong ilang baro hakani ka klimat ka bamanta ka kubor ka baningkong ban kayu jisu ka donor ka jongi ka kubor ka baar bangin don ya ka mensim ban ai khamtam ban ai ala ka jing im ka jongi ha utrai unong pen im jongi u jisu kris ka kubor ka balai ha ka keren ha ka bidei bat ka jing sya kentaj u jisu kris u sya kentaj nado bakha hado balayap sya kentaj ha ki jiu sya kentaj ha ka jing sya sa halor ka ding pna sya kentaj ha ba sya ka halo haka sing ot tenado badang rit hado andala he sya kentaj yo Jesu Kris handrai penban ulong u jingkurku naga benta ka perthai baro ka klimat ka ba sya kentaj yang abad ngilang baro ka ka klimat ka ba ublai usdang ban kerku yang abad yang ngilang baro wanom kuslai watnom don ka jing tension ka jing em ka jong pi handrai ublai jong abad jong ngilang baro unnom kentaj yang bat yang ngilang baro titu ublay kurku leng bakani ka kubor hakani ka step ka bamenta ka balong ka jingkurku nam taki hep ki barit ka balong na ka jingkurku nam taki khna samla ka balong ka jingkurku na ka benta ki long kemi ki long pa ublay na ka benta ka buram ka jong u amen tangan doai kene ka por ka bamenta ko pa jing ba neng ngalayo ban bet kendiat ang tin ka ba im ga jong me ko pa biin ya rap yangi kenang bangin la ban duai syami bangin yo yami uji su ha ka donut ka jongi uai piwai ai boru yangi kenang bangin la ban don ya ka mensim ban IT lang ka jong ka jing im ha ka na ka benta ka buram ka jong me bat kum juru ko pa biit bangin don ya ka mensim banam kentaj yano ru bangin sngot ru ko pa biit balada don mano bakentaj mami menom kentaj yang abad yang hilang baro ngaduai ngadabuti ko pa biit ya ka por basa akti ka man ka jong me ngaduai ka keteng Jesus Christ ngapan amen. Bentang inyo sengawi kejing penbenahan ke balang. Inyo biang sa kawai pat kejing sing Christmas. Bat kini kejing sing kan long hagapor sibiji steng. Banilam mi kejing sing di pastor jongi Reverend dan CM. Banilam jing ruai di menbesan WM Ramsdam. I organis Mr. Balmi ling do nong pure. Inyo ya kejing pulia bat duai ni Mr. JL nong lan. Kandan ru ka choir jong ka jing sing samla. Inlom mi kejing aingu. Bat hadian kata iban pen kentang ilong teman besan biji momen. Inyo ya ka kubor Christmas. Na iway pastor na ka KGP sinot mingi. Ibanang tay na kasnong wa ejer. Reverend NS Hawa. Kini kedigas ngi kabakarpang. Kerpat iki para bangit tongin niwan biang sakini kejing seng kabaa ban penyo hangi ye kejing sakri ke bapura hagini kesngi Christmas. Ngi angu ya blay bladon rangkat bangi kene ke stem. Blay la kerku ingi lamba ki benta baro jong kejing sakri ke bangi yo. Berkam tam lamba kene kubor ke bangi yo sngo bai pastor la ai pedeng jongi kene kapor. Long kubor ke ba ai mensim yangi kum ki bangai. Kaya kebangi don kam banle habangi syakri habangi rakhi kebakum kene kesengi kebaron kami kalong bangin ai kidonot chungi how try Jesu bat ngin IT la dia how try bono panim chungi Jesu Christ bat bangin long kibreu kiban num kentai yano bat bangiro inyo ban syakri blai haba
hakipor baro. Teu blame kerku ingi lembaga ni kubor kubule sibun pastor nam ta ketua kubor ke pilai pedang jongi ai begani kubor kan yo caka hangi wei pi wei kum ki bangai habang iraki yekene kesengi ngin sungoto ya ke bau blame don ban ai nam ta ke jingim ke jongi hakipor baro blame kerku ingi lembaga ni ke jing sekri jongi kene kupor kubule sibun iki nong simbenta baro nado ke noelam jing ruai ki organis nong puli ke ketien ke jong blai Mr. Ke laurun yang nong ban bu ke jing duai man besan ni belabu jing duai nam ta ke jing aingo bat kerpang ki hab ki beret ki blai ke jing ruai ke basungu tiang nam ta jongi ke step kerpang pastor blai ke ne kubor sai sin pat ngapan pau ke jing sungu yi nam ta ke ne kubor ke bakodor ke blai ngi ha ke ne step ngin penwai ke ne jing sekri jong ya blai daga mengnya soalang ke jing ruai ke sau pusau san pulai sau pusau basan pulai. Bahdin kene jurwai ngan kerpat itu memsan IW kasono man pelaj ingi de kecing kerku penwai. Mela la kaket bagapan singat sim men ba me wan ban wat yanga haga shnong Bethlehem mela thia hasem bom don jaka ye me hangta tu wan shadow no trai Jesu don jaka hadono chonga. Onda riu ko turoi beneng bagi angel neng kinwan pau ha buram jome khot yanga trai babha ong dang don jaka hakrung jongme yanga ngan shat da jingkemen trai Jesu ondamen wan shau yanga kajingruai ba sau pusau basan pulai ila kaket pat kapan ngat sim men ba mi wan ban wa yang akas nong Bethlehem milatia asem bom don ja kayami anta tuan shadow nutrai Jesu don jaka adonu jonga tuan shadow nutrai Jesu don jaka adonu jonga kasun breng kapna ya angel barwai man penna ubo breng papa ba ukun ublei uan chapete ajingku jing smorin shisha tuan shadow nutra su don jaka adonut jonga tuan shadow nutra Jesu don jaka adonut jonga kimesya hakikrem isembreng kidem aselngi jom kiding aklau memem don jakari pamen bukakli harisya duriau kalili tuan shadow nutra Jesu don jaka adonut
adonut jonga nilawan atwan lajing imban ay bansius pa yunong pop papli nilapong panskan siya na madyo kami siya adik na halungkat pari tuan siya donut rai Jisu oding na longkaho yanga tuan siya donut rai Jisu oding na longkaho yanga andariu tuloy neng pati angel neng kinwan pa aburom jong mi hot yang atrai bapa ong dang don jaka akrung jong miyanga ngancha lajing men rai Jisu ondamen wansha yanga ngancha lajing men rai Jisu ondamen wansha yanga Don't you why? Kumni habang yan sa panway no. Yagani ka jing syakri ka jongi hagani ka step able. Ngira duway ba men isnay bante no yagi jingkar khu. Ki jingkar khu jong kani ka Christmas hagani ka snam. Bagana long ka Christmas ka bakarpang. Haga jing im jong ki hep ki barit. Haga jing im jong ki khon samla. Badhapdeng jongi ki kme ki pa baro. Ai bagani ka Christmas kanda penyo hangi. Yaga bor men siem ka bathumai. Bangila ban im. Daga jingkar khu jongka hagani ka snam ka bathumai. Pelaj ingi nang ni ablay di ki jingkar khu ki bagan sai ki jome. Toda ai ru baga jing ai ka baslay ka badab yang dab karhai. Utrai jongi Jisu Kristus balawan long priyo haga bakum kini kesingi. Kajingit baha ublay ubau kpa na bom jukot. Kajingit slok kajing pentien kajing pensai bor kabathau thamai kabatin kabayalam kajong mensiam akho. Kinyai sa rengkat lembat ngi iwei pa iwei lemro bat kita kibangin kibamani ya ublay ubaim hakani kesingi bat hakibam jukot. Nadu mentabat sudah kibabom jukot ru. Amen.